Paralok, hashwa ba phin peit bad ban sakhi ïa ki jingtheh ïa ki dohkha hangne ha kynshi Mawphanaiñ. Te hooid kumba phi la ïohi haduh ar kali la wan theh ïa ki dohkha hangne ha kynshi Mawphanaiñ. Kata ka long ki don lang ruh ki kha dkhar. Te sa peit ïa kine ki video ha ban da kut bad ngan pynkynmaw ruh antad ïa phi ïa kane ka notice khwai. Ka jingkup khwai dohkha ban pynïaid da i Bah Kynjai Thongni, Bah D Kharbani, Bah A M Nongbri ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka pung i Kong Belius Syiemlieh, kynshi Mawphanaiñ, Mawmujoh, Eastern West Khasi Hills District. Ka surok na Shillong sha Nongstoiñ harud surok bah. Yn pynkhwai ha baroh san tylli ki pung. Te ka tarik kan dei ha ka 25 tarik bnai ba 7 2026. Ka por sdang khwai kan dei 9 baje mynstep kan kut 4 baje janmiet. Ka dor tiket kaba long tang 600 shi ryngwiang uwei khwai. Ki jingai sngewbha ki long kumne. Ba nyngkong 1 lak, ba ar 1 lak, ba lai 1 lak, ba saw 30,000, ba san 20,000, ba hynriew 10,000, ba hynñiew ter ter haduh ba 10 kin nang ïoh 5,000. Kin don ki consolation prize ha katei ka sngi haduh 20 ngut ha ka dor 2,000 marwei. Nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai 8 kuntal tam ha ka 9 tarik bnai ba 7 2026 ha ka por mynstep kaba dei mynta ka sngi. Te yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Te ngan pynkynmaw ïa ka sngi bad ïa ka por ban buh jaka, kata ka dei ym shah ban buh jaka da u dieng u siej ha ka 24 tarik bnai ba 7 2026 ha ka por 12 baje mynsngi. Bad yn ai por 1 kynta ban weng ïa ki dieng ki siej. Te lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai, na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngin sam noh mar shiteng ka bai tiket bad ka jingkhwai ka long khlem ki prize. Ym shah ban wan die jingdie lait noh ïa ki nongdie tiar khwai bad jingbam dohkha. Te ka jingkyrpad ka long ba ïa ki paralok rawon baroh kin sngewbha ban ïeng shi jaka ïa ki kali hangtei hajan madan football. Te nga trai phi ïa tip baroh ïa kane ka pung hangne ha Mawphanaiñ. Te sa wan ha katei ka 25 tarik bnai ba 7 2026 ban wan kynjut ban wan sei lut ïa kine ki dohkha kiba don ha kine ki pung ha Mawphanaiñ. Te ka dor tiket kaba long tang 600. Te phi lah ban share ruh sha ki paralok rawon ki jong phi ïa kane ka video bad ïa kane ka notice. Te phin ïa peit noh ïa ki jingtheh ïa ki dohkha hangne ha kynshi Mawphanaiñ. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. 9 tarik bnai ba 7. Te ki la poi ar tylli kine ki kali pick up hangne ha kynshi Mawphanaiñ. Na ka bynta ban theh mynta hangne ïa ki dohkha ban phah khwai kha bam la 25 tarik bnai ba 7 mynta hi u snem. Te ngi khot ngi wer ïa ki paralok rawon sngewbha sa wan ban shim bynta hangne ha ka pung Mawphanaiñ kiba bun ba ki dohkha rim ruh kiba bun. Te sa wan hangne ki pung kiba itynnad bha bad ki pung kiba dait doh baroh 24 kynta haduh jan da kut ruh ki dang ïa knieh ïa ki prize. Te ïa katu ka sngi kan don ruh ka prize Madhumala na bynta jong phi ban ai sngewbha ïa kiba ïoh ïa ki dohkha kiba kham khia. Te sa wan mo peit ngi dang theh doh mynta. Dos kine ruh. Oi, akro shu dos. Peit tu. Kane kawei mo, kawei te nang. Kane kawei pat. 19. 19. Kala ni, dang. Oi, murcha mong le. 23. Pung no. Saw. Eh, wini. Wini. Oh. Pung ba saw mo dus. Pung ba saw. Oi, best. Dohkha. Pung kaba saw. Oh, rawan ruh. Bun ba sakhi mo. 19. 19 ne 16. Kong Nyngkong, Kong Nyngkong. Kong Nyngkong. Kong ka number wei. To, theh la theh, wei. Kawang la kawang, theh. Kong Nyngkong, no. Saw. Pung ba saw, peit. Ui, kane doh. Ba best sudai doh. Oh, kha bam phlang la, Ivan bam phlang hani, ko Messi. Messi bam phlang jong ka Argentina. Oh. Pung ba lai mo, beit, pung ba lai. Nang tu, nang tu. Tu. Pung ba number lai, beit. Bar. To. Di ïai re leh lenjien. Tai weo walan tua. Kiad jarnar, kiad jong ïaleh wrestling. Ki ra wan. Wan beit weo. Hangtu. Pung ba ar biang mo. Te. 25. Pung no. Pung ba san. Pung ba san mo. Pung ba san biang. La bun bha pung ba san hei. Oh. Khat mo hem he suda le. Pung ba san. Sa kawei la wan biang. Kawei la dep, sa ka dei kawei mo. Te haduh 8 kwintal tam ngin theh ïa ki dohkha. 8 lane 9 ka lah ban poi, 90 ka lah ban poi mo. Wan, wan, wan. Oh, oh, oh. No me tit re le wan. Wan, wan, wan. Hey, hey. Stop! Bas, bas. Bas, bas. Bas. Stop. Dek, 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 dek. Dek, dek, dek. Khakhar. Peit, ngin theh lang ba dei khakhar hangne ha pung. 2 kilo. 2 kilo re, lo, tu, 3 kilo. 1 kilo. Peit. Tu. 4 kilo. 1 kilo duna. 5 kilo. Peit, tang khakhar ruh ngin theh lang hangne ha pung Mawphanaiñ mo. Dus. Dus. Peit, kynsa i bang mo, kynsa wan peit. Ni ki khakhar. Peit. Peit. Ngin theh. Di bad baroh ki pung, baroh san tylli ki pung. Ni ki khakhar. Di bad. Sa wan mo, peit, oh, ka tung. Upor hoga. Hei, peit mo, ki khakhar. Peit mo, tang ki khakhar suda. 20, 20, 20. Peit, oh, tang khakhar suda. Peit ngin sa theh ha kine ki pung mo. Baroh san, ha baroh san tylli ki pung ngin di bad ïa kine ki khakhar. Peit. Ui, tu ba 1 kilo tam. 1 kilo tam tu. Petla me, petla. Petla me. Oh, jikanya tu. Petla me. Mo, rawan ngin theh ha kine ki pung Mawphanaiñ. Khreh ki ñiangsaw ki ata, ki moida, ki. Khe, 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 rawat bah se. Net ban karega. Net. 19. 19. Kong? San. San. Kong Bazan. Kan le. Tlum. Lama tu, 200 tu. Sa ka pung basaw. Sa pung basaw hangne. Ngo pung basaw. Ya. Ar, ar. Ar ka pung ba nyngkong. Nyngkong sa pung ba ar mo. Sa pung ba ar. Ai biang satu ar tylli. Wei. Ar. Ai sa pung ba lai. Sa pung ba lai. Kitu ki dei kha kiba kham heh mo. Kim pat dei kiba heh, ki dei kiba kham heh. 16, 16. Ai sa lyntu. Pung ba lai. Blem. Wei. Ar. Wei biang pung ba ar, lai biang pung ba ar. Saw biang long san tylli ha pung ba ar. San tylli dohkha ba kham heh ha pung kaba ar. San tylli, pung nyngkong ruh la san tylli, pung ba ar ruh la san tylli. Mar ka pung kaba lai ruh. San tylli. Oi, mynheh ha pung ba. Oh, pung ba san, chi khaiñ. To, oi, bye bye. Sa dai bhai ra wan mo.